Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi ka dong maule ka balong ka way ni ki lai thili ki dong jong ka shnong maubelai ka shnong ka bahap hapo ka West Khasi Hills District haga khandai tri ku bunai nai tung arjar arpuwei kalayo pediang ni ki jingdon kam kum umau usiap kitin bat ki way di ki jingdon kam ne ka benta ban shna ye ki yeng dor bar hall jong ka dong no ba Eston Singh jana nong bet ubalong way ni ki reu Tremon ngobha ubajule shibun ki kamle isen ai na ka benta ki pajba hakeleng ki jaka hagni kesni uba Eston Singh jana nongben ulap tha haki nongkit kam jong ka party congress maubelai unit ban let IT ki jingdan kam baro shekadong maule khnang bakin yo sedang no ya ka kam katkum ke jinge tho jong rangba dong jong ka dong maule uba Eston Singh jana nongben amdei tang bo ula ai ngobha ya kini ki jingdon kam bantei ki yeng dor bar hall hanrei ula ai ru wat ya ka bainong trei ne ka benta u head mystery na ka benta ka jing le isin ai la ne ka jing rap la ne ka jing ngulem jong we ne ki riu rangba uba I jana nongbet na ka liang jeng I na ngulem yingi ka dong ban pensinai ni ying darbar hal tin geleng jengi kadang ru ngela pediang ngobhai kata naduk ki komiti jang kadang haduk ka darbar jang kadang bat ngi la poi mentah ni put ban geleng jengi ila pon poi ki tir gitar wadi ki mau siap ki narat ki tin bat ki we ki jing dan kamar khat na ka banta kan ni ka ban sinai ini ying darbar hal yang ni ko por na geleng jengi ka darbar dong ru kumpi nak kam pediang ngobha ni ka jingwan IT jongpi pat naduk kan step in simti kini ki kam di jamban baik ban yut ban sumar haduk banginda penbaik ya kapor ban sedang ban trai tini kemi lenti ba ki ai barakat ki bangia yo ban simti ban penbaik ya kini kapor kini ya sepra pat hakini hiki benai kuma ka darbar ka bala penbaik in sedang nak ban trai ya kini ka yi kemi lenti ba ki ai barakat ki bangia yo ban penbaik kinya sepra bat kani ka long ka jingker khu sipun na ka menta jengi ka darbar dong ni ka babar sikat tangi syong komiti ni syong darbar ba haki school lani hamadan tena duk kani ka snem ni tenti bakan khambet khambiang yingi bangi ban syong ni komiti perkhat kam jengi ki darbar dong jengi ha kani ka jakai ka ba ka ying ya ka ba iba jana no bet ila ngulem ban penyo hangi te wala imdan mentah ringkat lembat ni dan ringi pha e kejing kublai hi kadai na ka ta kejing bha kejing ngolem kejing ngomen sim jeng I na ka ta kejing dan kam jeng I kadong te ngi dan kejing ni ai kublai si bon ban ngi kit bok kit yang ngi kerkhu ngi kerdo bat onang la ru ban le kham ha chu ye ki kam le sin ai na ka ta ki dok ki kerdo na ka ta ki snong ki tha ki badan kam ya kejing ram te akan kapor na galing jengi ka darbar dan siuban ong kong way pat tan ki jing kerku kerdo ya lambat iki nong yalam jong ka party na po ka unit mau dai jengi bakan yang ya syafra haki yang baro si kenting ong ni pedang ngobha iki ni ki baro khat bat naduk ka ni kapor ni simti komba pi pilia awan ban IT ni hanang ba ka kam jong ka jinga penbaik lang jengi ka por kan ya syafra yang bro kum kadong ngidon kam pandon no laka jong ka darbar hal ha ka bangi penbaik ya ki kam jong ka snong ni kam jong ka dong te halor gini ki bar khon na kaliang jong ni orang ba jana ula kular ban le ban nyaram kat bala smusun ai isin ai ya ka jing kermat jong kaliang jong ni orang ba kabakan tuh ya kadong ibar away nak kalian urang ba jana kum upat ba kum uru upat ba mendai UMDC mendai UMLA ula keluai banda kini ki ibar kan bat ula penpoi kini ki
mar kibayadai bat kena gajing dia kena kepol nak kaling jong ngi penpau kena kepol bangin IT no ha kadong ha kino ya lam jong kadong ban simti ya kena kekam bat bakin penjat ban pendap ya kena kajing temu jong kadong jongi nak kaling jong ba jana lo suong mak subha ban lej IT no ya kena kekam ha ki bru jong kadong ha kino ya lam jong kadong nang gila mana ika benon kam tenang kaling jongi ngi IT no ha khmat jongi kadong naduk kena step ba ya kena kam kadong kan sa penyai bat kan salah ika badan kam